apprenticeship recruitment ajar absau ko kod application na kabanta kinong snong jong kari India hagba jadi bat kujing ai training hapo ka Punjab National Bank but yakani pihaban le daga online registration but kan sedang nadu ka live ho trik ubanai June ajar absau but kan kut lene ka last date kan de hadu ka khatsau trik ubanai July ajar absau Hangde matang nya page ya ka kerteng jong kipus kata kabade jong ka Punjab National Bank Apprentice but the number of posts kadon hadu rajar news pa tuli kipus and the age limit minimum 20 years and maximum 28 years kata kabomun kila ban apply nadu ki candidates ki baladap ar post name sejrong but hadu ar pras name but kandon ru ka age relaxation na kabanta jongi ki scheduled tribes kabade sans nem kata kabumut phila ban apply hadu life arts nem but kandon ru ka stipend na kabanta ki candidates ki bakwa ban join ya ka apprentice apo Punjab National Bank kata kabankong kada day na kabanta ki rural but ki semi urban ka stipend kan day 10,000 shibanai but nakabenta ki urban areas ka stipend kan de kan arhajar but kumjuru nakabenta ki metro kade ka stipend kan de hadu khatsan hajar shibanai ka qualification lane ka kardan pule ka bapila ban apply kin de gitu ki candidates ki bala pandep ya ka graduate lane ka degree pass in any discipline from any institute or college or university recognized or approved by the government of India. Baru lada kidon ki candidates kiba dang shudap yo lane kiban sayo ya ka result kata hadu kalai po terik ubanai bahandriu hajar sauru kila ban apply na kabanta kate ka Punjab National Bank Apprentice Lada don ki candidates ki bakwa ban apply ya ka training hapo ka state lejong kata ka bumut ba pihak ban nangba ha ka pule ha ka tho ha ka keren ba bapin sutu khamtam ya ka local language lane ka khatin lejong kata ka bumut lada ngidei mangi ki khasi ki badai na po state Meghalaya ngidei ban tip ngidei ban nang kumno ban tho kumno ban keren kumno ban pule mat kumno ban sungthu ya ka tin khasi yaki applicants ala batharu bakin late haga website jong ka www.pnbindia.in but sa click hagane ka button ka badon recruitment sa pli ya ka link ka batho ya ka online application but sa apply na ka banta ka take a post ka badai jong ka Punjab National Bank Apprentice jong usnem ajar arpsau lane pilaru ban late direct nong bagan ka link ka bangan sabu hapo ka description box ka jonga but sa apply na ka banta ka take a post jong ka apprentice jelap haru ya ki applicants bakin register shoila de hapo ka take ka career opportunities section jong ka website www.bfsissc.com nangta hadin bapila adep ban register shoila de hakate ka website pihak ban siru ya ka examination fees ka kum ka category ka bapijet na ka banta ka apprenticeship but pihak ru ban klik ya ka button ka badon L ka bala pen hapo kate ka website but sa register ya lade kumjuru sa siu ya kabai exams lane pila ru ban late nang ba kini ki website harum kata ka banakong ka bari jong ka NAPS apprenticeship portal ka bari www.apprenticeshipindia.gov.in mat kumjuru ka nomor baar ka bari ka NATS portal lane www.nats.education.gov.in bapin register ya lade kanang bapin la ban join ya kate ka training kabade shisnam pura kumjuru pinyo ya stipend kumbang ala dep ban pule
hagati ka paragraph bapa hana. Ki documents ki badon kam hakapor bapi penrung kerteng galade hapo ka apprenticeship portals kaban kong kadai ka Aadhaar card ar kadai ka valid personal email ID lani ka email address ke jongpi nang ta kaban airu ya u mobile number but kumjuru ya ka passport size photograph format badai jongka JPEG ka size kamdei ban dunai ya ka 1 MB. Thì hakapor ba pi upload ya kani ka passport ya ban grab lani ban crop ba nang ba kani ka passport jong pi kan pediang ba kati ka portal kata kubumut ba kunjuru pi ban upload ya ka qualifying degree lani ka mark sheet kunjuru ka provisional certificate kata ka bumut ba ka size jungkiru kamde banduna ya ka shi MB. Nakabenta banjit ya kita ki trainers lane ki nongsha training pade ka online written test and penlong haka arpu pratrik banai June hajar arpsa haka taka pamut hadin ba pila dep ban register yelade hadin ba pila dep ban tap kerteng yelade kandon ka online written test taka pamut haka arpu pratrik banai ba new hajar arpsa but this ki structure haka online written examination kan long kune nakamta ka general lani ka financial awareness program kan day absan ma nakamta ka general english kan day absan ma nakamta ki quantitative lani ka reasoning aptitude kan day absan ma kunjuru nakamta ka computer knowledge kan day hi absan ma ilada totally kini kan day shis pa ma shushu kumban shukun mau hajing sang ada ban batai pi lada day lane don ki candidates ki bakwa ban training hapo state lajong pi ban nang bha kumno ban tho kumno ban pule kumno ban sutu ya ka team lajong kapor ka ba pi ban training hapo ka Punjab National Bank pade kan day hadu shis nempura kata ka bumut ba aka training kan kuntubru ya ka artayo ka badai ka basic training but ka sanpau tayo bade kan day on the job trainings kata ka bumut ba artayo kan day ka basic training ka ba hindumyo jingsi we handai sanpau tayo bade day on the job training rangkat ka jingsi lani ka stipend kumbangala dia ban pule haka paragraph nakamta ka application fee lani ka exam fee kandi kumne nakamta ki PWBD candidates kandi South Park plus GST kata ka bumut ka kha pra percentage kan long no South Park nyo po tangka nakamta ki female but ki scheduled tribes kandi Duspa plus GST pra person kata ka bumut kandi no news pa pratangka nakamta ki wiki pade kandi paspa plus GST per person and they know dai spa sopsa so friends kan mau pha ya kani ka apprenticeship training programs lada pikwa bantre hapo ki banks de tap no ya kani ka training ka bari shisnem knang ba pinyo jingtip pinyo train yalade knang ba kan pensuk yapi ba pin tap kam ha ki banks ru Nagalang jong ka Punjab National Bank ka khot training EP rangkat ka stipend ka badai halaga jong ka kategori ka don ka ba 10,000 khat 8,000 bat khat 3,000 te ngange ba pla sutu na ka banta kini ka jimpentip te na karpan read lada dang don napteng jong ki viewers ki badang tmai po ka channel ne ki video ke jonga karpat bepin ya share like tame on press ya subscribe button nakabenta bepin kersan yang dengan peni susu ya ki kubor like kam tetang katahi kublai shubun